Te paralok nga kwah ban ai khublei ïa phi sa shisien pat ha kane ka por kaba mynta ha kaba nga don ei ei ban tip sha phi. Hooid shi katta la ju ïohi ruh ïa ki video ha kane ka channel jong nga ha kaba nga la pyni ïa uwei u engineer uba dei na ka thaiñ Ri Bhoi ha kaba u la shna ïa kawei ka auto ba u la pynwandur ha ka dur jong ka jeep. Te mynta paralok nga kwah pat ban pyni sha phi sa kawei pat kaba kham phylla shuh shuh. Kata ka dei ka kali kaba itynnad haduh katta katta bad kan long ruh ka kali kaba rem dor haduh katta katta ïa kaba ki engineer jong ki company kim mutdur ban shna ïa kata ka kali. Hynrei mynta ryngkat bad i don iwei i rangbah iba la pynmih ïa kata ka kali da kaba pyndonkam ïa ka engine jong ka jeep, ki engine kiba rim bad i la modify pat ha kata ka rukom ban long kum ki design thymmai, ki kali thymmai. Wat la im pat lah ban pynbiang na dong sha dong hynrei ale ngin ïa peit pat haduh katno ka jingitynnad. Tangba tang kawei nga kwah ban kyrpad sha phi ki paralok haba phi peit ïa ki video hangne mynta nga kwah ban target ba phin ai ïa ka like jong phi 1000 like bad ka subscriber kumba 100 tylli ei. Te kumta ale ngin ïa peit ïa ka jingitynnad jong kane ka kali. Bad nga kwah ruh ba phin ai mynsiem ïa i bah namar i long iba sbun mynsiem haduh katta katta bad i la tyrwa ruh lada don kino kino ki nongpynmih film ha ki film Khasi ka mut ba i lah ban ai ïa ka kali ba phin pyndonkam haba phi shoot ïa ki film Khasi jong phi. Khublei shibun te ale ngin ïa peit noh mynta. Ïa kane ka kali jong phi ka dei kawei na kaba kham pher mo. Te hynrei haba nga sngap ïa ki engine jong kane ka kali nga sngew kumba dei ka jeep dei. Ka dei ka jeep. Te ha kano ka rukom pat phi lah ban pynwandur kane ïa kane ka kali? Nga shu kut ïa i ko la peit te nga da sngew i paralok ïa Preilang. Mairang, ngi ma shna ka i. Plan. Phi lah ban batai khyndiat ha kano ka rukom phi shim ïa kane ka bai jong phi? Ngam lah ban ong ïa kata, ka jingmlien, ka jinglong ka jong u briew, uwei pa u briew don hi la ka jong ka jong. Hooid, ngim lah ban len ki sngi ba mynta hi ba ka pyrthei ka la dang kiew ki liang baroh. Baroh, baroh ngi ïa beh, ngi ba thymmai mo. Khamtam ba ki mih ki kali kiba thymmai ki showroom em. Ngi hap ban ïa knieh. Te ngi la klet noh ba ngi knieh ba rim. Ngi ka jinglong jong ba nga itynnad ngi knieh kiba rim. Naduh ki por ba dang khynnah ruh ka dei ba strat ban ïa ki kali kiba rim. Ki jeep, ki kali ruh mo, kiba dor. Baroh ki kali rim. Te hynrei hadien ka jingïaid lynti to ka jingpynpoi pyrkhat, ka jingma ka jingduk, ka por ba mynshuwa ym ïoh ban thied. Te ym ïoh ban buh kali rim. Te hynrei lyngba ka jingïarap jong ki paralok ba trei lang te nga la shu mutdur nga dei hi ban ïoh ban buh iwei i kali ba ngan buh nam mo. Ka dei ban pyndonkam. Te kata ka daw nga shim ban leh kane kali. Nga kwah ban don hi i kali ba kan ym duh jait ki mo. Te haba nga riah kali iba ym dei tang ma nga, por ynda nga la sih ne da la leh kali iba baroh baroh ki briew ki itynnad ki ïa ki kwah mo ban ïoh ïa ka kali ki style kiba rim. Na ka liang jong nga nga sngew ba ine i rangbah i don ïa kata ka kumban pynurlong ïa ka kyntien old is gold. Te nga shem mynta ïa phi ba nga sngew ïa ki kyntien ki jong phi. Nga sngew ba kiei kiei kiba ki por kiba la leit noh. Te kata ban kata ka jingleh jong phi kumne ka long kaba pynkynmaw ïa kata ka por barim mo. Kata ba mynta ki kiba dang kham hadien ngim lah ban tip ïa kiei ki jingkordor jong kiei kiei ki barim. Kiba naduh ki kali, ki jinglong, ki jingman jong ki briew. Bad ha baroh hi ki liang. Hynrei ngi ïoh pat ban sngew ïa kata ka kyntien old is gold ba la pyndonkam da Karen. Hynrei kata ngi sngap hangne ruh ka dei shisha pat. Te phi lah ban ïathuh sa khyndiat pat haba phi plan ïa kane ka kali ba jong phi, la phi plan hi. Kane ka kali ka pyrthei mynta kam dei shuh ba ong ba ngi dang donkam mano mano. Lyngba ki social media, lyngba ki mobile phone, mo. Ngi lah ban i, ban i click, ban i kwah ban i, ki bynta kiba rim ngi ïoh lut. lyngba ki internet mo. Te lyngba ka mobile hi nga peit, haba nga peit to nga pynlut por ban peit nga mutdur. Ba balei ba kum kine kali kim don shuh. Namar ba nga i sha ki long ki ïeit ïeit kiba itynnad mo. Te lyngba ka mobile hi nga mutdur nga ïoh te nga ïoh sngew paralok i mechanic i ba trei ka Mairang, nga long ka Mairang hi i Bah Shin. Te lyngba jong i nga phah shna sha kawei ka motorcycle, shu lehkai malu malan re i ba i don kata ka experience ban bending, experience jong i. Te ong to kine leh kane kawei, te i ong ka shong ha phi. Balei, i ong ba phi ban leh kano ba ka modify, kam shong eh ha ka jinglah, ba kam shong eh. Ka dei ban don shuh kawei ka intensity, ka jingsngewthuh jingmut. Baroh arngut mo. Lada u nongphah shna ruh ong, lada long ruh long, dam long ruh mat dep, u nongshna ruh ong to ngin ïa pyrshang. Ngi hap ban risk ka ïa kam. Tangba kan ngi pyrshang, ngi ïa ai jingmut lang, ngi ïa share lang. Te u dei ruh khynnah kobu, u dei khynnah ba student. Um don ka jingsngew. Ha nga ka long. Pyrshang, pyrshang, te ban ka dei ka first kaba ngi dei. Te lada ngi i ba ka don sha kaba ki briew ki donkam, lada U Blei u khublei ka lah ban ki ngi lah ban shuh mo. Ban shna shuh shuh. Sa kiwei pat katkum ki jingdonkam juk juk mynta mo, khamtam ngi i ba hapoh ka jylla jong ngi ki don bun ki samla, ki don bun ki samla ka thep shynrang mo. Kiba la kiew ka liang baroh ban khamtam ha ka liang jong ka film, ha liang ki jingrwai. Te ki donkam ban leh kum kine ki jait kali, hynrei ngi ba haduh mynta kim don. Te lyngba ka jingpyrkhat jong nga te nga sngew ba la i donkam hi ba kum kine jait kali ba kan kyntiew ïa ki ban ai mynsiem ïa ki bad khamtam ha ki sngi ba kyntiew kurim, ki jingïathoh kurim mo. Ki lah ban pyndonkam kum kine ki jait kali kiba To khyndiat mo, khyndiat nga ïohsngew ïa kiba kyntiew. Ha kaba ïadei bad ki video mo. Te na ka liang jong phi shu buh lada don ki star art film jong ngi mo, mynta ki la sdang kiew. Te phi lah ne em pat ban ai sha ki lada ki donkam? Balei, nga lah ban ai. Nga lah ban ai. Ka mut phin ai. Kumba katno ei ei ka dor shu buh lada kin rah shi sngi? Ei ka dor ngim pat lah haduh mynta naba kali kali ka pat long ei ka dor hi. Ban pynïoh baroh. Ngim sa peit kai kata. Hynrei lada dei hi ba ki donkam hi para doh para snam ki Khasi ki jong ngi nangne hi, ngam dei ban ong ba ngan shu pyrkhat tang ïa ka ïing ka. Kumba nga ong nga don ka mynsiem ban kyntiew, kata hi nga pyrkhat ba ki ruh kin dei ban ngi dei ban ïa im lang mo. Ba nga ka jingpynlut hangne ruh kam dei kaba rit, ka dei ka jingpynlut kaba heh. Dei ban ong ba ngi kam lah ban ong noh mo. Ki kwah ban leh video, i video malu mala ini ba lyngkot. Ba shu lehkai, comedy kyntai mo. Lehse i kin ym lah hi ban siew ka dor. Te nga ruh ngan ai ïa ki, kita ka mut ka long noh, kane ka la long kiad noh mo. Kiba donkam hok ba la lah sa ban ong ban khmih ki film kiba la ïa kop bad ka standard ki sngi na bynta mo ka pyrkhat. Ai ki bad ki film kiba senior. Senior. Yes. Te paralok ngi don hangne bad kine paralok ngi, paralok ngi wei na ki engineer mo, haba ki la lah ban shna ïa kane ka kali ban pynwandur da ka jingmut jingpyrkhat jong i lyngba ka jingïarap jong ki social media. Te paralok nga ngeit na pdeng jong phi phin sa donkam ïa ka kali jong i Bah. Ha kaba i la pynsngew ruh mynta, lada don na pdeng jong phi kiba ju shna, ba ju pynmih ïa ki film Khasi, te phi lah ban wan kynduh ïa i Bah, te phi lah ban comments ruh hapoh jong kane ka video khnang ba phin lah ban ïakynduh i Bah lyngba jong nga ngan ïalam sha i Bah. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh, ngin sa nang ïa peit, ngin sa nang ïa share, ngin sa nang ïa like ïa ki video ki ban dang wan. Khublei shibun. Oh, ïa, ïa, ïa.